Dei hangne U Jisu u la ai ïa ka jinghikai kaba kongsan tam na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi shaphang ka hima U Blei. Bad ha ka Gospel jong u Mathaios kaba 5, ngi pule U Jisu u la kiew sha u lum bad u la shong ha u lum, bad ki synran jong u ki la wan sha u bad u la hikai ïa ka jinghikai halor u lum. Suk ki baduk, naba ka hima U Blei ka long ka jong ki. Suk ki baïam, naba yn pynkdang ïa ki. Suk ki bajemnud, naba kin sa ïoh ka khyndew. Suk ki basliang bad thngan na ka bynta ka hok, naba U Blei un kyrkhu ïa ki. Bad kumta ter ter U Jisu u la hikai halor ka hima U Blei. Suk ki bakhuid ka dohnud, kin ïohi ïa U Blei. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jaka ba dap da ka ktien U Blei. Naba naduh ka Gospel jong u Mathaios kaba 5 haduh 7, U Jisu hikai halor ka jingim mynsiem. Bad hadien ba u la dep hikai ïa ka jinghikai halor u lum, u la wan hiar na u lum bad u la leh ka kam phylla ha kaba pynkoit ïa u briew ba pang ñiang lyngkhuid. Bad u la pynkoit ïa u shakri jong u rangbah shispah. Bad u la beh u ksuid. Bad u la pynkoit ïa kiba ïap shiliang, ba pynbeit ïa ki khmat jong ki matlah. Bad u hikai ba ngi dei ban trei shitom na ka bynta ka hima U Blei. Ko hynmen ko para, na kane ka hynmen kyntang, nga duwai na ka bynta jong phi ba phin dup lah ban im ïa ka jinghikai kaba kongsan, ba kyrpang, kaba kyntang jong U Jisu ha u lum, ïa ka jinghikai halor ka Beatitudes. Bad U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ban long ki khun ba kynsai.